ทุกขบอมตากจันเมดชวาบันพายกิขบอลกิบเนียเงี้ยไปช่วยกิมัดประกองสันทมูกสอการจลาบันเป็นบัวเนี่ยกิสเต็มบัสนักจิงโซเคียงจงกจิงสัญญากิดคณะสกุลกิบัสกับ MTC Hial ka sarkar jela ban pendet yaki kenram kan nehu naka jingbam dan vice chancellor mentala South Spa aku asni Kinto ke HYC ya ka sarkar jela halor ka jingpen slam ban siu ya ka tulap ka balabun banai yaki nos kontrak But Birmingham President ka US Donald Trump ban o arpusan na ka shispa ka khajna yakiri ki bapteng yaki kam khai pateng bat ka Iran. Mentangin ya phai shaki khubor na kaleng ka jila. Menteri Katanat Puli Putih uba lakmen rumbui hinin kasngi ula ong ba ka sarkar jila katmu ban penbun yaki stembas na ka benta ka lek kawan jongki khana skul haki benai ki banwan katkum ka jingla ka jongki kani ka jingkren ka jong u kalami hadin ba ka MEGHALAYA Transport Corporation lani ka MTC kala ai yakarai ban sange ket yaki khana skul nadu ka shitarik uyayong Ula kuburu halor ka jing sokya ki kimi ki kpa ki bam kot bor bat ka jing bamla man shanya haki wei pat kilat da ka baong ba ya ka stembas lawan ra arsenal minshwa hapo ka sin jam jong umentri rang ba ka jela u konrad ke sangma ban kershan ki khana skul bat ban penduna ya ka jing khapnya kali We have seen that the government is encouraging the carpooling for the student so that it will solve the traffic congestion. More importantly, it will help the student community. And I'm very grateful to Honorable Chief that 2 years back he have launched this STEM bus, which is quite helpful. I'm sure that the government will increase the availability. I'm sure the government have the proper plan to tackle this decision of MTC. Ki kinhun baper ka nehu ki lalet bani kendu yu menteri Katanat Puli Putih uba alakmen rumbui hinen kasngi ban pha tuklar ban penbet kerki ya ka baki khot bakala longkum ka jingpat jingpra ha kru kompanya ya ka skul ba kinong elam jong ka nehuta nehusu KSU nehu unit bat nehunsa kila ong ba ka nehu ka terekam klem dedon ya kinong pet nong khmi babiang ki bakuntup ya vice chancellor pro vice chancellor registrar bat finance officer layak dan ru syapang ki result ki bampat yo ban penbena ka jing slam ya ki fellowships bat ka jing bam yo seu tulop ya kumba khandai spa ngot ki nong trei ha ka ba kini ki kenhun ki la kentu ya ka jing penbait ka bakloi khanang ban lait na ka jing duko trekam ka ni ka skul ba Nobody to take decisions. There are a lot of things pending. The results, PhD results, master degree results, UG results, fellowship bills, all sort of medical emergencies that are coming up. There is nobody to take a call. Why? Because there is nobody sitting in the chair. So this is a very, very, frustrating kind of situation that we have never encountered. I'm sure you will never hear in any central university because, the statutory provisions are there that when the VC is not there, the PVC should perform the duty. And when PVC is not there, the senior most professor will perform the duty of the VC. Problem are there, like I said, the fellowships are there. Now we have the bulk of our non-teaching staff are contractual or through the outsourced agency. There are about 900 of them. And they are supposed to get their December salary by 10th of January. Today is 12th. There is nobody to process the salary and there is nobody to approve the salary. Ka sarkar MEGHALAYA kalami syakmat man penbet ya ki jing haki rukam penyat ya ka skul ba nehu na ka jing bamdon ya vice chancellor mentala palat South Spa arpo arsngi menteri Katanat Puli Putih uba lakmen rumbui ula kentu ya ki bor badai khmi bakin ya kren bat pro vice chancellor jong ka nehu tura campus ban wat ya ki lat ki lenti babiang da ka baong ba ki khna puli bat ki college ki beso bat ka ni ka skul ba ki la syak ta ajur
Ubak rembui ulaong baki kam skul kila shu saateng ringkat kajing penslam ban penmi ya ka result kajing siu tulop bat kajing penlong ya ki program ula banjur ru ban bu ya ki ru kampanian ba shipor bat ban shim ya ki sinjam ki bane da ka ba benrap bakaladon kajing ya kran bat ka sarkar pedeng panwan ra biang ya kajing ya baik ya renti ha kani ka skul ba. Whatever may be the thing that the universities should function and should not affect the student community in Nahu. But as of now, we learn that without even the pro-VC in Shillong campus, it is very difficult for declaration of result, for payment of wages, for sanctioning of different seminar and all, or for the, more importantly, for the declaration of result and other program of new. Kahnyautrap Youth Council and KHASI kala kenthok ting ya ka jingbam la ban siu tulop ya ki arspa prapo prangut ki nos ki bateri kontrak hapo katanat MEGHALAYA Health and Family Welfare. U President KHASI uba Roy Kupar Sindram ula ong baki nos ki empat yo tulop nadu ubnai risau hajar arpusan bat kidang beteng bantere ya ka kam ka jongki klem kanu ka jingyo jingtho ban penjelan ya ka kam jongki da ka bakhot ya kani ka jingle kum ka jingle bam khain brio bat ka jingbam le hok ke HYC kalong ba la penong ya ki nong terai ki ba hakmat ki badon ha katanat ka kot ka khia ban mat ya ki jingjinjar ki jing ki bakta ya ka bor perkhat da ka baong ba ka dei ka jingbam la terai hok jong katanat bat ka sarkar jella. We have been informed that for the last 2 or 3 months they have not been paid their salaries. Of course, as a community, as a state, we had celebrated the festive season. But sadly, these 280 plus staff nurses have not been paid their dues. This has caused great hardship to their families and personally to them, and it has also caused mental distress amongst them. So we are also we condemn also the state government which pride itself of putting the health sector in the forefront. UMP Katura usaleng sangma hinin kesngi ula kentho ya ka sarkar MDA balayalam da ka NPP da ka bakeno bakamla bante lakam ya ki kambe an bat ban penne ya ka suk kasan ha ka jilla habakran halor ka jingyap badang shen jong uwe usamla ha ka jingti mau be an hari lom garo ula ong ba ka jingti mau be an ka jingti doyong bat ka jing shalantu ya ki masi kadang yai beteng habakali halor ki bor penjari usangma ula ong ba ka jingbam le AA kala long kumba ailat ya ki kambian bat ula kentu ya ka sarkar bakan shim ya ki senjam ban wanra ka jing shngan ha ka senshar pajba. When you're talking about the illegal, we have seen lots of activities that is happening within our state. Not only the quarry, the illegal quarry. We are seeing the illegal smuggling, illegal transportations of this and that. Lots. When you say lots is happening. Even day before yesterday, I have seen in one of the Facebook that illegal transportations of smuggling of cattle. And you know what? In the north Garo Hills near Adokri, how many routes are there in Meghalaya to enter the Meghalaya? How many? Imagine that one. When the hundreds of cattle are being smuggled to Bangladesh and threatening the locals, those who are seeing it, and the police are not doing anything. Hadin ka jing up kmi lenti da ki post na menta ki nong shong shnong jong ka rinku skong bat ki shnong bamarjan kin sayo ya ka jingking suspension bridge hawa shilai u MLA ka Mausan Ram uba Olen Singh Sun ha ka hnyotarik ula leit banjurip ya ka te ka jaka ha ka ba anshna ya ka jingking ka bajrong kumba khandai pusan mitar ha ka jinglut ka bakot sapu pralak tingka ya ka ni project la bai tingka da ka tanat State Rural Employment Society of the Community and Rural Development bat la kmi lenti ban sashna no shen ya ka te ka jingking kani ka jingking kan yarap ban penyaso ya ka rinku skong bat ki wei pat kishnong bat ka hat maudon lauba nong light nong terai umyang bat ki wei ki jaka.
Ini ke skim layo na lembau chief minister ba don kamasi maniral lem banpui igadong katain na kumta bansinai ki suspension bridge ngalai ga jing thau chief minister na du bunai me ar ha kasau ringim padyo ping mantau snem ni dan chiyo mun shwa ban kut no snem ar hajar pesan layo ya ka sanction ban mantang yang sedang menteri no ar hajar akondre kani ka sanction ni ka bansinai ga suspension bridge kadi sau fu pralak MEGHALAYA Commercial Truck Owners and Drivers Association sasisian kala penlong ya ka jingelang bat kinong mi khmat jangka company daubilat hinen kasngi East Giant Hills Henry kani ka jingelang kala kutno klem da saiso haba pentip syakilat pathai khubor kinong elam jangka MCTODA kila ong bakani ka dei ka jingelang ka balai ha ka bakila penpau ru ba ka yeng kashari jangka jela kala bu dor pra tingka shi kilometer ba kila maham ba ka jingle bamsut nyo ya ka hukum jangki kan sawanra ya ka jingkulmar kinong elam jangka ni ka seng kila ong ba kinang yai beteng ya ka jing ya kren jangki hadu ka khat khandai trek ukala lingkot da ka ba ham balada urlong ka jing yakren kinsale AA persya yaki kadai ka wei na kilat ka ba kaban wanra ka jingkermen ken ya ka ribe ka jaj benri wajungi namar ba ya lengba ka jing budin gumni nga soban ong ba kini kimat lani ki isu ki jungi kinom jaklet oh kan kawanra ya ka nu ka kunhun la ya nu ka asyon na nu ka seng ba ngin pendap ya ki ki jingkular ki ba ngi la ya lam yo pajba bat ngi li mi pajba apa ki ba ngin yo ya uta uso jong ka jingjob adu ban yo uso jong jingjob MEGHALAYA Power Generation and Distribution Corporation Limited minta kasngi kala pelong ya ka program IJ kai na ka benta kinong song ka umtru hydroelectric power station habani hat umentri katanat ki kam boarding uba met ba lingdo bat umentri katanat CNRD uba sustenance sotun kila ya benta ha ka ba kila penpau ya kila jingeda ka khut ka suba bat ka jingeda ya ka jaka ha ka ni ka program la donru ka jingthung ya ki tinrai ding bat ka jing ya rally da ki khana school bat la pen kutno da ka jingle jurep ya ka dam documentary. Under the initiative of the CPMU, these programs focus on educating downstream residents about the risks associated with dam operations and the proactive measures required for risk mitigation. The number of India's dams are aging, making them more vulnerable, while factors like climate change and structural deficiencies heighten the risk. Unong yalam kaliang persya u Dr. Mukul Sangma hinin kasngi ulale jingo ya ka yingsa jong udil seng M Sangma ubala klat no ha Phulbari West Garo Hills District manle buram khaddo ya u bat ban ai ka jing solam shaki bahiyeng ki pelamat ya ka ni ka jing sosi ula kularu ba un ai ka jing karsani ka khun jong u ka padang khatnyau snam karta ha kaliang ka puli puthi ha ka jing le jingo jong u Dr. Sangma ula pen pau ka jing sokhya halor ka jing ti mau be an ha ka ba ula banjor ya ka jing don kam bania da ya ka jong kinokma kat kum ka khirnet bahan riu bat ulapan pau ka jing sodiau halor ka jing pambiang ki pulit ha ka tekathan 이런 거 봐. 나 콜라만 볼 거자. 야, 나 뱉어 봐. 나 뱉어 봐. 나 뱉어 봐. 삭신이라고. 삭신마? 삭신. 아가나. 내가 지금 이놈도 지금 아가나 나와. 살금치 잠부공 마락 된거. Arpo prangut ki long keme ki balayo ya ki jing hikai bantan jan ki layo ya ka sernot hadin bakila pendep ya ka jing ai jing hikai bantan bat penmi ya ki jan eri silk ka ba san posni hanong rim umpowen hari boy district ya ka ni ka program la penlong da ka eri weave private limited bat la penkop buram da ka umpowen cluster level federation ha ka jing ai jing kren ka jong u MLA ka mau hati uba Charles Marngar ulayaro ya ka sienjam ban penkop bor ya ki kenthai da ka ba play yakilat kamai jakpo bat ulakular ban beteng ya ka jing ai jing karshan ka jong uling baki scheme MLA ban kentiu yakikam ki bayarap ya ka yo ka kot jong ki kenthai
Yo I bat ni sorong ba katemri boy ke jongi yo I ba akat nongpo konsensi nado ke por ke dangdon I mahe Dr. Didi Lepang ilas dang bat mentah ke im kilong kemi ki im bat ni sorong ba ikong yaisha leng ba uknyang rendia uksai uba pipi tir ke ba pipi wi rong ke ba pipi tan ke tu ke jan ke poi ke leng ke pertai Kasenjo kirang ba asnong ribhoi district hinen kasni kala leit banya kendu ya deputy commissioner but superintendent jongki pulit banya kren ya ki jing ki baki pai ba ki ya kendu kani kasenjo kala kentu bade ban perking ya kerukom ya ki kali banya le persha ya udrak bat ki kambe an banya trailang ki pulit bat ki snong ki thau bat man pen klan ya ki village defense parties kila pen pauru ya ki jing ha ka jing pen kam ya ka jal jeevan mission ka jing siu ya ki tiar MGNREGA ka badang sa ateng bat ka jing pen slam ban shna ya ka jing king bajrong hnyo phut UDC bat USP kila pen tikna ya ka senjuk bakin sa shimkhya ya ki ni ki jing baki ya kendu jot jonguni usrok nadu napo umyam hadu jerabat kadai lang ba ka jing ya jong gini kali ki bakit palat put ka bana kali jong sunjuk ngadep bandia keren menta bat USP jong kari boy district ha bana kali jong ulah kular ban simkhai kani bat ho ka jing sha gumbale keren ka meeting kamde ga benta jong ka police department ban page ban check ngai ka jong ka transport department ka benta ban page ya kan dia ka jingkit kya jong gini ki kali ki bakit palat put ti nakali jong ngi penpau ba nang ni sekmat nakaliang jong ka transport department bat ka police department ru kin le ka badai khamtam ka badai ban te lakam kini kali ki ba kit palat ka village organization Dongbir East and West KHASI Hills kala penlong ya ka jingalang bajulong shisen shisnem hinne kasngi hamairang community hall ha ka ni ka jingalang lawan manishim binta daki khat artali ki self help groups ha ka ba I secretary la banjur halwa ka jingdon kam jong ka ni ka sin jam ka ban kershan ya ka jing seng kam la jong ki kam khai peteng bat ka jing pentebet ya ki sap ki phong ka ni ka program kala kutno da ka jing emerging mut bat ka jing sami ki khusnam shaki kunhun SHG bat ki nong kam na kabenta ki jing treshi tom jongki report ke jing jongka dong no kata yang kepisah kepada sa ndi shu parosh na kalong ibaca napa yin kesam pada di guru ken kan shulong kepada bulan shulong jongka biu mentang ini pai shaka kubor nakathan shetay lamingi da ka jingpoi jong ka yuruka lani ka ayom ot la shai ka sngi ka jingpen kre ya ka ayom le kemen kala ya sha sha ha keleng ki benta ka jela asam na ka benta ka mak bihu ka tamasa le kemen ka bahe jong ka jela ka baju rakhi kum ka dak jong ka jingkut no jong ka ayom rep kani ka tamasa ka bala tip ru kum ka bogali bihu la juraki lais ngi linter ban pen pau ya ka jing pahu pahai ka jing songu bat ka jing e ha ka imlang sa lang da ka jing shimbenta ha ka jing khawai ki mejis bat bhela ghars kani ka jing le kemen ka bala sedang nadu ki por barim ka penyaso ya ka jing ngai ki ba menshwa bat ki rukom im kat kum ki por ba menta bat ka jing la ban pene pensa jong ka jela asam ya ki kolshor ba yo pateng mentang ini pai shaki kubor na kalengkari
Menteri Katanat Kambari SJ Shankar hinne kasngi ula ong baka India kan shim ya ka kabu jong ka jingyo penyat ya ka jingelang jong ka BRICS haja apun rio da ka bapai khmat shaki hok long brio ka thong ka ban penmentoy ya ki ba haba pelat ya ka website jong ka BRICS India haja apun rio logo bat ya ka phang pedeng ula ong ba ka jinglum lang kadang yai sa ha ka rinsan ba kongsan na ka benta ka jinge trailang ha pedeng kiri ki bedang sedang ban kiu ha ka yo ka kot kapang pedeng kabala pelat kalong building resilience innovation cooperation and sustainability kaban pai khmat halor ka jingkiu lang jong baro ki jing sedang ya ki kam thamai katkum ki jing start technology ka jinga le banyada ya ka jing kala ha ka sun beneng ba ka jing pen klan ya ka jinga dei ha pedeng ki brio kat ba ka BRICS kan rakhi ya ka jing dap alpos nam ka jing ya lenti ka jongka. When India prepares to assume the BRICS chairship in 2026, we do so at an important moment in the grouping's journey. In 2026, BRICS will complete 20 years since its inception, during which it has steadily evolved into a significant platform for cooperation among emerging markets and developing economies. Over the years, BRICS has expanded its agenda and membership, responding to changing global realities while remaining focused on people-centric development, fostering dialogue, and promoting practical cooperation. Mentang ini pai shaki kubor na kaleng ka perthai. Menteri ka sarkar pedeng Ashwini Vaishnav hine kasngi ulalet panishim benta ha ka jingelang ki menteri halor ki marpo khando ki ba kongsan ha Washington DC bala penya da Treasury Secretary ka US Scott Bessent kani ka jingya phliu jingmut ka phai khmat halor ka jingpen klan ya ka rukom pen poi ya ki marpo khando ki ba kongsan ha ka perthai ki ba kanthuk ya ki marpo khando ki ba nyar panshem Vaishnav ula ong ba ka jingla ban pen klan ya ka jingpen poi ya ki marpo khando ka long ka badon kam na ka benta ka India ka bala nang kiu ha ki kam shna ki tiar electronics bat ki kam pen mi mar ki menteri na kiri bahe kum kari Australia, Japan, Germany, UK bat ki weiru ki lawan manishim benta bat kren halor ki mat bayadei bat ka jing pene pensa ya ki jaka badon ki marpo khando ban recycle bat ban bay tingka ya ki project di marpo khando pathamai. So in this meeting, participants from various countries, they discussed their experience, the steps that they are taking in making the supply chain resilient, especially technology for refining, processing the mineral ores so that high quality critical minerals, especially the rare earth, permanent magnets, those kind of materials can be secured in a long term, in a sustainable manner. Presiden kari US Donald Trump ulama ham ya kiri ki pedang beteng bandon ka jingede ha ki kam khai peteng bat ka Iran kin samat ya ka jingo khajna ka belong arpusan na ka shespa habaro ki kam khai peteng bat ka United States ka White House kala ong bakini ki jingtmu baro ki dang sa ha ka met yakren kuntup ya ka jinglet hiar ki shipai wat lada ka jing penbet ya ki kam san perthai ka de ka wei na kilan ka Iran kala maham ba kala long ka ba pen kre ban ai jubab ya kanu kanu ka jing thombor wat ha pedeng ka jing yaki ha baro ka wei kari halor ka jing sha kta ka yo ka kot ka badang yai beteng ha ka ba ka kunhun ka ba khmi ya ka hok long brio kala ya thu ba da ki spa ngut kila yam ba da ki hajar ngut kila sha kem. Mentang ini pai shaki kubor ya lek kai.
Kalimpong yelekai India Open Badminton Arhajar Arpun Rio kalas sedang hine kesni ha Indira Gandhi Indoor Stadium New Delhi ka PV Sindhu kalayalam ha kani ka jingelekai ha kari hadien ka jingwan pai na ka jingmen sau yakaba lawan Malaysian Bentaru da ka Malvika Bansot ka Tanvi Sharma ka Teresa Jolly bat ka Gayatri Gopichan ha ka jingelekai men single lasdang da ka jingyakun ha pedeng Ulaksha Sen bat u Ayush Shetty ka bala penbut ru da ka jingyakop Hapadeng u Kidambi Shrikant bat u HS Pranoy u Satwik Sairaj Rangki Reddy bat u Chirag Shetty kila yakun ha ka jingele kai men's double katba ka Tanisha Krasto bat u Dhruv Kapilapat kila pau ha ka jingakun mixed doubles ka jing penlong ya ka super Nyospa Sanpo kan long ru kum ka jing pen kre na ka benta ka BWF World Championship mentau senem Mentapat ini pek ya kejing long jingman kasun benang hakeleng ki benta jong kejela. Hatura kejing kriat kalong kat 8 degree Celsius bat kejing shit kalong 8 degree Celsius kejing sengam ka haw kalong sau pupra nak sespa. Haba pai pat hanong ba shilong kejing kriat kalong 9 degree Celsius bat kejing shit kalong kat 8 degree Celsius kejing sengam ka haw kalong hindrup kandai nak sespa. Kat bah Jawai pat kajing kriat kalong 4 degree Celsius bat kajing shit kalong kat 4 degree Celsius kajing sam ka haw kalong sau punyo nak shispa kasun beneng kan rang Hatura Shillong bat Jawai Shaban poi shakabakut jong katuk kubol ni pe biang session yakimat pokongsan Temu ke Sarkar Jela man pendun yang Istembas na kejing Sokya jong kejing sangye kit kena skul kibas ke MTC. Hial ke Sarkar Jela man pendek yaki kenrum kenram kanihu na kejing Bamdan Vice Chancellor mentala Sauspa Arpo Asmi. Kinto ke HYC ya ke Sarkar Jela halor ke jingpen Selemban Siu ya ke tulap ke balabun benai ya ki nos kontrak. Bar Birmingham u Presiden ke US u Donald Trump ban o arpusan na ke shispa ke kajna ya kiri ke bapeteng ya ki kam kai peteng bat ke Iran. Tepalok katong ila poi sya bakut jong katup ko bo jing imenta ka janmet hadu Malaysia yang pilih syai kesngi kuplay pi baro